yaro yo try hakani ke video ngin wonra shapi ya kajing plashim sim jong way na kinong mani sultan ba don ka kunhun jong ki secret society bat ki illuminati ki ba jumane ya usultan bal ada phi kwa bantip khamba shushu ya ki jing tre jong usultan ban yale ya ki kristan ki bashisha pidai ban sngap bat ban pe ya kaneka jingpla ka jong u namar lumba ka jingkhot ka jong u try yu u ni u brio ba un kla ka bomur un pediang jisu un phaino un ino ya ka ta jing mani soitan jong u lumba ka jingpla jong u ngiyo shibun ki jing tep ba kumno u soitan u yele ya ki kristan ki bashisha kala ban jirong khandian re plai por khanang ba ngin tep ya ki buit thap ki jong soitan ki bawan ban yele yangi ki kun ki jong ublai te kumta klamda pan slam shu to ngin ya peino ya kanika jingpla ka ba ublai ulale kamba ka jing em jong uni u bakerteng u Emmanuel eni ngan shim ya ki jingkran jong u bat ngan shukran bait tang ha ka khasi ngimdi ban suktu bakla ba kane kamdai ka jing la ne ka jing kran ka jonga nrai kadai ka ba ngalashu shim ala ne pan kala sha khasi ya ka jingpla jong ne u Emmanuel eni u Emmanuel ni ulas dang ban ong kumne ngadai u Emmanuel eni lakha yanga ka wei kanuren hanong konong kashnong ka ba ki khot ka Ameria irungbu ozu ka ba hapo kari Nigeria ipa jonga ilayo kanti ya kajaka ba he ba ka ba he adu sopwar aka na ipa i jonga markani kalalong ka jingkur khu bakrao ya ka yeng ka sem ka jongi ngi don sangu chipora lai ki kanthai bat shnrang tang manga marwai badhaka ta kapor ngi ngidang iret ka yeng ka sem jongi ka dab da ka jingsuk jingkman nrei kani ka jingsuk jingkman kamshum le islam namar ngila du no yala ka kami ka bari bat sumarengi bat ka jing klat no jong i ka dei na ka daw ba ila sha aiksu bat les nio ki brio bat adin tang sausnam ba ngila du no i mai iparu ila sha aiksu kumju bat ngila du no sa ya ipa asnam adin ba ngila du no ya ki kimi ki pa i man kong jongaru ila ja la ka ja na yeng kamtip la ne labdin shu shanu i don bat akata kapor i man ba ar jongaru ila yo jingpang ba kata ya ka kli adu ba imitu shu ya no inuru badadin kata yanga bari para bajonga la phano bangin sano yeng jong i me ye pa ye kila pa school yanga rei tang hadu class 3 ngala haban pep school no namar bom don pisa ban si ubay school batang hadin katu kani i me ye bat pa ye ru kila klat no bat hadin kata ka jing klat no jong ki bat hadin bala dep pendaplut ya kiniam kir komboro la yelam no da kibriu ki ba ngam itu bat adu mentaru ngam tiap shinu i para jonga idon adin kata ngala sa marwai bat kila le ban bat kila penbor yanga ba ngadai ban le phaino shela ka yeng kasam bat ha kata por ngadang don tang khalais nam karta nrei ngam ban si ban sa marwai wat aba bun kinong shun ki ba shun ya ka yeng kasam ko jongi ki ba shun ba ya ipa ya imai pa jongi ha kata ka por nampatla wat tang ban trebla ban yo ya kabam nrei omdon bisne yanga ngadap tang kijing tieng bat kijing du jingkreman ha ka wi kasing lai kandu yo we uporlok ba yeli school lang uba kerteng u chinidum ula yelam yanga shi yang bat ula pin itu yanga halaki kimik pa bat ula ya tulut ya kijing shempap jonga halaki kimik pa bat haba kita kimik pa jong u chinidum kila tip ya kijing jinjar jonga kila iet bahayanga kumila ujong kun bat kani kalapun kemen bahayanga ndai kani kijing kemen jonga kani tang arsnam namar ba usetan sai senpat ula wan banile yanga bat tu no ya kijing suk nanga akapor bo sinidum barlaki kimik pa ki lejing le da ka kali i lai kandu ya ka accident hakaba u kupa bat ka kami jung u kila klat asian habang ayo snu ta ka kubor ngala kolon bat ngala yap ler haju kajing susi kajing dum kala tablut ya kajing em jonga bat sai sen ngam se ban le phai biang shla ka jong ka yeng ka sam ban sa biang marwai bat bang habru ban trei bela kat ba yo ai khrang ba ngam la ban pan kadang yela de ha kawi kasngi we upramojan ula
khot yanga bangan trei ber ha ka pham jong ula siru yanga ha ka dor ka bahe ba khrang ba ngan trei ber ula le jan ber le ye ba yanga nrei ngam tip ya kijing mut beri jong ha ka wi ka si ta brio ula khot yanga ber ula ong ya mentame dei ban le ban pen ya ki jaka ki puta jong jonga kum ta ngaru ha ka jing long khna bat ka jing long lui ngam tip ya kijing tumu beri jong ngala yala mai ban pen ya kita ki jaka puta jonga baro bat hadin ba ngala da ban pen kita ulapan ya ki kot ki sla jong kata ka jaka kum ya kapata bat ula berngam ru yanga magandai ban aino ya kita ki jaka puta jonga sha magandai ban penkelano ya ka kerteng jong kata ka jaka puta ha ka kerteng jong bat de hakum kata ka por ngala dab da ka jing shep tiang ha kata ka por ngi don tang arngut hi ha pedeng klau ngala kanta ya kita ki jing ong ko jong bat ngala pet na kmat jong uta brio bat ha kata ka por ula be yang ana dian ha pedeng jong kata ka klau ngala perta ya ka jing erap nrei omdon bi osngo nga omdon munu bala ban yerap nga nrei ka ba pla ka long ba ublei hi dala de ula wan ban yerap nga ha ka por ba ngadang mare ngala liat ha ka tlio bat ki plang ki nyut ki latap nga bat uta brio shumna lap shu nga bat ngala shu yo sngo yu ba ula wan ya jan bat ka berthan bat ka ra la ka waj ha ka jing tiang ngala shu duai ya ublei ba unri sumari nga pedang jong ta ka klau adien ba uta brio issue lap shu nga ula le phaino kumta ngaru ngalami sorna kata ka tliu bat ngala le phaino sha shnong bat on dala poi hashnong ngala yathu kishnong ki thau ngai thu ki marjan ngi marpa ba shipang kata ka jing le jong uta brio bat shipang kata ka jing berngam ba un penyap yanga ndai umdon ba patiao ya kita ki jing itu junga khna uba dang tang apo ka khalas nam karta omdon wi sne yanga omdon ba snap ya kita ki jing itu ki jonga wat apadang jong kata ka jing sha iban ha ki parashnong parathau ndrai kawai ngatip ba ublei udang i janga udang ri udang sumari nga kumta ngala sedang man le sha ki jing sang kabalang kabadon apo kata ka shnong ga jongi bat anang la le kata ka jing sang ru ki khot jong kata ka balang omdon uwe ru ban wan ban kren lane ban yaslok yanga kishong haji sang dala wa hilaya la ka jong omdon uwe ru ban wan ban kren lane ban aimun sim yanga ban kali yanga shapang ka jinglong ka jingman ka jonga kishu i be yanga ta marwai omdon hiru ban wan ban yathu yanga ba ngadai ban pediang ujisu ban ngadai ru ban yo ya ka jing khapat ban yo pediang yo umsimukhu kumba la tho ha ka gospel yones kelno ko balai khar ko basan kumta ka jing le jing sang jonga kala shukut no tang hak ta ka jing long riut khot ha ka balang klam ka jing kha arsian klam ka jing pediang yo jisu hakum kata ka por jong ka jing du jing kerman ka jing bom tip yo jisu ba ulong penem jonga ngalai kendu ya ka alias ka balong ka parlok ka ba ngai i ba ha ka por bi dang ile school ka alias kala tam yang asan senam kadai nakaju ka shnong bar ngi shong class rungkan bar ngi dai i baru iwei bar kani ka jing i khna jungi kala pelong ngi ba ngi la kular ba ondala he ngin saya kendu bar ngin sa yatho kani ka jing i jonga bat i alias ka yaine hadu ba onda bangila he ru ha kata ka por ba ngadang le school ber ka alias ngadang datang kerwis nam kerta tang ha kelas 3 ngala haban pep school no ndrei ka alias pat kala le puli sha akuri ndrei ka alias kamju klat ban thosh thi changa ban kan mau yanga ha ka por ba ngai kandu biang ya ka alias ngala dap ka san snam ber ka alias pat kala don apos nam kala treiru habang ka alias kala tiplut ya kijing ki ba ngai kandu kajing long kunsuat jonga kumta kala shim kabu ya kata da kaba kala pha pisa yanga hadu sanpau nera bar kala pha wan ru yanga sha logos sheyeng jongka ngaju yo bible tang arnera ka shisngi ndrei ka alias pan kala pha hadu sanpau nera kani kala pun kemen bha yanga bar kumta ngala kujingmut ba ngaru ngan dai ban le wat kamno sha logos kanang ba ngan ruspa kum ka alias
Kadang ba ngan lai ru na kini ki jingduk jingkuduk ngan lai ru na kinong shun ki ba shun ya kaying kasem ka jong ngi kaktin ublay ko ong ha ki probab kalnong ka ba khat saw ka dokor ka ba khat ar ka ong dan kalenti ka ba I kumba ka bait I obrio ndray ka bakut jong ka long kilenti ka jingyap kumta ngala kut jingmut ngalami na shnong balay siya nong ba logos rengkat ka jingkerman bangan salong uba ruspa man lai lut na kita kijing jingjar bat ngan sa yo ru ban lek men lek subha bat ngan salong ru ubrio uba suk bakmen hatu kata kijing mudur jonga kan ulong shisha dong ini pan onda ngala poe ha kanong ba logos ngala syuang yabi ya kijing tenap jong kata kanong ba logos ngasyuang yabi je kijing tenap jong ki building bahe katno kijing tenap bang opai bat ngala ong halade kanite kala dai ka benang kaba ngapai iki brio kiba ya sharum shenang nga I kedur kemat kaba kemen jongki katno ngap kapat kemen nga ba ngalong hade mentate ngan sayo ya kajing so kajing kemen da kaba pej ya kata ka address ba ka alias kalapa ngalapoi ha akin telarut Victoria Island bat ngalaya kendu ya ka bati kimi pa jongka nomor bangi dei parashnong kumta ki kimi ki pa ka alias ki itu ba nga berkiti bahas pangjonga nrikim tepat ba nga ngayalang samla bat ka kun ke jongki ka alias kalayatu ala ki jongki kemi ki ba ya ka jingira dei ke jongi bat kala ongru ba ngakwa ban yato bat nga abatip yata kubor ki kemi ki ba jong ka alias kimon nga kimsuk bat kilakang ya ka alias ba kamdei ban yato bat nga nrai onda sukiswi ngila yakran ngila persuthu yaki kumta kiru kila munjur mar kila pediangnya kata daka ba kila buru ya kendon ba ngadai ban pendep ya kijing pule ku jonga ka alias kalong kebreu ba bahabreu ba kalau yatu yanga ka ong ba katre ha ka senterbang kum ka akontan takadau ka sarus pa ba bar yo lut ya ka ba ka kwa kalong yanga wat kusla ya ka eke ndai shong bai bat nga ngan penbiang lut manga nodong shedong ha kapur bangadang samar wesh nong sa hiyeng trap saudong dap daki brio ki basyun bar ki isi anga ndrai menta ngalas ngwila de kumus iam ngashong hiyang bahe balak panjili bat bi tenap ba dunkat bat kalok ba brio ba kebaruspa bat kebala ru ban penthiet yanga kat ba ngakwa kebala ban penkup yanga de ki jan baramdor kebala ru ban ai pisa ki jing ie yanga ka ketin ublei ko ong ba usaitan ulong unong syukur unong tu umuan ndrai tang bu unyo bantu bu unyo peniap bad unyo ban penjot de yo nis kalong bashpau kot bashpau perlok be pede bantip ya kane ko wei ba kajing ajo soitan kamdei ka ba usu ai kumtu klam kajing yo nong ai ndrei u ai pi ba unyo kliang ya kam sim ko jong pi the devil has no free gift whatever he give you is for an exchange with your soul balai ngong kumni namar din lai benai bang lai syong bat ka alias ka jingjia bakala ka sedang menwan jia nga akawi kamit kat bang andong yathia sitang mit nga kendit kansan ba ngalap ba wei buseng bahe ba uluwan ban thia ha ka jing thia ka bang thia bat akata ka por ngala yele ban perta balaniar ndrengamla kajing laniar kajing perta kajonga kami sabar nadu kata kami man kami kisah jia baik kijing jia kiba khala kiba jia ha kayi yang kajongi non kapor ba ka alias ka kelakum ka kerja plastik ba paileng ba bayu ileng ba kabalong transparan don par ki kapor ba kawan pau kaja kapau kaja sipang kapau sipang kaja don par ki miet ba ngayos ngo ba ka alias ka ruai ka syap ha kamera syongkai man kamiet kijia kijingjia bakla kala kiba penting bahaya nga kumta ngalaku jungut ban kelino na ka alias ka juba ko bangayo na ka alias kalong ba ngamdai bentuk kelareka mar kala maham ro nga ba ngamdai syu ban keli ai na ka lem kumta kanjia ka ai ka basniyo nga kumta ngalatiang bah ngalamut beli phano shashnong ndre ngamnut pat namar ba ngatiang ya ka alias hadin arsngi ka alias kalawan ban leiet bat kudup yanga bakalong yanga ngamdai ban tiang ya kita ki bat kala kular ro yanga ba kan saya tulut ya kita ki baro
bat kala yalam nga sya naik club bat hangta kala pan mau nga ya kaba kala kula ba kan sapanlong nga ubri ubarus pa ba bat kala orang nga ba hakawi kasi pin satip lot ya kita ki ibaro kumba ngala tip hiru pin satip ngalawan paino syayeng bat ngalai long biang kumba julong ndrei hapo mesimpat ngadap tang da kijing tiang bat ngatip ba ngadon hapadang kijing ma ndrei ngam tip syu nganle kumno syayeng pet syayeng her ngam don la syu kumta ngala kun hala dia ba ngadai lakum no ngadai ban ne ba mansa bat ka alias kani kalong ka badon kam ba ba pentip ya kijing long jong ka alias namar wat ki kimi ki pa jong karu kem tiap ya ke jinglong jong ka khun ka jong ki namar wala kadang khna kadon mentah pat bar ka jing ya manek su bar kadon ka jing dai bar kita ki men simbuman bar kala berngam ro yang ba ngam dai bani thu ha ki kimi ki pa jong ka sepang kata ka jing le ka jong ka ladang iye yala ka jong em phila ban mundur ba ka khna ka ba dang arpus nam kan le ya kita ki jai kam haba pe ya ka jinglong ba shabar jong ka alias kalong ka brio ka ba sungur mensiam ka ba brio ka ba ilui ka bom idon jing mai ya no ino nrai ka dei pen ban ka ejen jong usaitan ka dei ka brio ka ba don ha ka konhun jong kita ki secret society berki illuminati ki ba mani usaitan ha ka wi ka si ka ba ka alias kadang litrai kumta ngalakut jong mut ban nguat don ayu hiyang jongka yo don ai iba ka alias ka buri hiyang jongka namar ba kalong ka barus pa ka ying ru kalong ka bahe ba bat ka ba don bun kamera ngalapoy ha ka wi ka kamera ka bom don tiar rei don tang sautuli ki fridge mat ngalalek ban pe don ayu po kita ki fridge ngalalab ba po ka fridge don ka kli brio bat ki wi pat ki konmet brio don ki bala terkhong bat don ru ki badang ba hasat jong kata ka kamera pan lawa da ki siing brio ha ka wipat ka kamera berit ha kandong ayu i badon u jok badap da kasnam bat bala tungru da uding berit bala te di jen saw habang ngalay i kita ngalalong kum ubi ngam nang syu benlei ai ngala syurai ba jia kat ba jia lahyap na imru ngan kubum bai ila ka suntur ngan ong ya ka bat haba ka alias kalawan pai sino na ka jingtrai kam shimlong nrei dadang apet ya ki rekom le jong ka ngi kumba kala tip ya kata ka jinglap jonga ya kita ki ba ka buri ha ka yeng jong ka ha ka si ka bubur kala ya werenga bangan late meeting lang bat ka ngaru ha ka kutlat ngala syukongu ban but be ya ka kat sibaka yalam kumta kala yalam nga ha ka we na ki building bahe bah ibadon ha kata kanong ba logos ha kata ka building don ka underground bahe bangiam kumba sans pangut ai kibrio ka alias kala yalam nga syapo jong kata ka underground ka building najrong kalong ka building ka ba itanab ha nrai syapo jong kata ka building ka don ka kamera ka bahe ba ka balong kumka conference hall bat kala bathanya nga ba ladangarung ngadai ban rung dadian kumta ngala syukong ngobet ya ke jing batha jongka da ka ba ngala rung dadian mat karu kala le kumju da ka ba rung dadian kumbarung manga bat hapo jong kata ka kamera ka ba hapo underground ka don kumba san spangut ki samla kan thai bersinrang ki ba yashong plun circle bat hapadang la syong we ubreu bom don mat bodon tang khli bat uta ubreu udai ru u lida jongki kibriu ki badon ha kata ka meeting gide kibriu ki ba lanang la start kibriu ki ba reuspa kibriu ki ba don ba am berkideru kibriu ki ba long han ka alias kala press ya konro bat lawan mi kasit bat kala hash yang bangan syong bat adin kata kala press biang sesin bat lami sakawai kasit bat kala syong yalde baru orngur ngilai syong ha kata ka meeting rei ngam sutu sutau ki yakran ayu ha kata ka meeting bat hadin balakut kata ka meeting uta ulida lo wan ban kren nga uong nga ba la sharu nga dai ban wan biang bat nga dai ban wan marwai kani ka dai ka sien ka banengkong ba nga yedon mata ha kata ka kanhun manik suet ha kata ka ju kamit ha ka por kumba arbaji mustap ka dai ka por ba kinong manik suet ki syait penlong ya ka jing kenduk lang bat ka dai ru ka por ba kin trai ya ki kambala pha ya ki kumta ka alias ru kala kersiyo nga ba nga dai ban kie
Kalau orang nga ba ngam dai kabriyo, ndre nga dai sitang kabriyo but sitang part ka kanja musim buman, half woman and half spirit. Kumba piloi I but lap ya kitu kisiang but kido briyo ha kamera dua jonga kitu baro ki long ki atiar ba nga penon kam hamba dua man ka step kanang ba ki musim kini lam nga but ban sumar nga baro sisni kat ba kadang batai kumta ngalas ngabait nga klamong yai watang sikan tienro kala ay nga katu kat ni kot ki bayadai spang kita ki jingyong manik su kumta ngarung ulasim but ngala puli ya kita ki kot but kat ba nganang puli kita ki kot ngada kuat tip susu sipang jong kita ke jingi manik su kumta ngapeteng man puli susu but hamba ka alias kalau iya kita ke jing stunap kita ke jing don interest jonga ban puli kita ki kon kalapa ya ka kerteng jonga sya kinong manik su bedon ha India kumba ngala kular ya utau leader ba ngadai ban lait biang sya ka ta ka meeting kumta ha kasingi ke bubut merway ngala lait sya ka ta ka meeting bat ban lait ya kendu ya utau leader bat ondang ngalak poi hangta ladon stang kenai ngut ki bedang temai ku mangahi ngila syak khot apedang bat pha yangi ba nginle yalai teli kita ki jingle niam ber kita ki long ka benengkong la pha kelan ya kamat jungi da ka ba long kum ka depai da ka ba le kumta kamut ba ngila syak jiet ben long ki member mapura jong kata ka kanhun kabaan la ayangi siklat ka jingdi kabalong kum ka kanja umpanyang da kabedi ya kata ka jingdi kamut bangila syajir benlong ki ejen jong kata ka kunhun jong usaitan kabalai la kelan ya kli jongi da ubakor belong powdar da kabale kumta kamut ngila long ban puli ya kita ikot badai spang kaba mani suitan ya kani ka jing bam smai jongi labu record lani 80 ru sya India namar ba ha kasingi kebebut ngalayok pediang yishtin bala pha na India ha kata kashti la pthaya nga bangadai ban taban da kasna mejong ha kata kashti bat bangan sapha biang shaki kebalong rukum kajubab kebang ai shaki bat ngaru ngalale kum bakila butha shisim bala deble ya kita baro la long member la long agent ngin umla shu ban phaidin biang ne ban ino ladangi ino kamut kajingyap kala ap lupa onang la pendablut ya kita kijing le niam boro ha ka wi kamir ka alias kalawan ra ye uwe I klunggan tai bedang em ban penlong kum kajing smai da ka ba panon kam ya itai klung kum kajing kenya angni ngan sange no shwan nomor ba kani ka benta ka ba u Immanuel ini u yatu kalong ka ba social kai hadu kata ngan translate nrei shupai hi ya kini kiba ngala shutho da kidak bat lada phimla ban paidru shuskip no shakmat nomor ha kini ki benta kiba ngamla ban batai benia nomor ba kelak ban kata ya ki jimbur khat jungi to shupai ya kitu kidak angtu pila ban poswa kanang ba pinyu ban puli nang tang ini petang biang u Immanuel ini ula ong ngala kantai banle ya kata nrei ngamtip kanji ayu yang namar umdai tang ba nga bam nrei ngala diru ya kasnam bat kalias kalau ong yang kani kadai ka jutang pedang jongi phimdai ban yathu hanu ya kaba ngilale bat phimdai ban penkanya kani ka jutang kaba ngilahite bat kala mahamru yang ba ha kasingi kaba ngapen kanya kata ka jutang ngan sasya penyap hadin bangala deple ya kita kijing la niam boro kajing em junga kala ngamla shu ban sun syara di bat abaka lias kala iya kajing kala junga kala job yanga da kaba kala pelna yanga ban pelong yanga weina ki ejen bat ki member jong kata kanhun kala ay yanga ka wi ki yeng bahe ba bat nandu kata kapor ngim don jingi dei issue ngila sano la ka jong ki secret society bana India kila pha shithi shanga bat kila khod inga sha India ngala pentip shaki ba ngamdon pisah bat ngamnang hero kumnu bandai sha India akata kapor ngala sedang ban tray business da kaba khai ya ki martu kum ki drugs bat ki way
ka jing kayi jonga kala ya bet ya renti klam gum da sha bat ha ki police custom na ka daw ba ngadon ya kata ka bork suit bangala ban le kumta ngala sedang rus pa ba bat ngala don kaying bat ka kali bat ngamlong shu kum u ta ukna ba dang don ha shnong ha ka wi ka sngi ngala khang tala ya kaying ban mi le don kam andang ngala wan pai ngapli ya katala ngarung shupo kendit ngalap iwi ubadon hiyang udah syong ha sofa ha kata kapor ngala tiang pidei u Emmanuel Amos keli uta ubrio hoi ngadai ngala ong bat uta ubrio ulo ong lapa yanga bangan wan shaw ya pi ban yela me pi si India u ong krek loy ngini lit no markum tahi ngala krek ngala krumbat bat ondang ngala dep krek ngala syong kata ka shuki sofa kaba uta ubrio usyong bat ngala ong yu ba ngini lit no markum ta ula kata yang bat kum kalili ngila syuja no la kaja kum tu hadin kata ngala lap ila de bang na poi ha ka hol ba he ba ka badon ha Delhi ha ka ba ladon kibrio kibala syong ban pediang subah yangi kila wanda ya ka file ka badon ka kerteng jonga bet kila ayanga ya kata ka file bangan san bat ngala san hadin kata kila penlong ya ka jingya bam kum bam ya ka jing kawai trai da ke ba kila penlong kupu da ke do brio bat kawan pat da ke senam brio bat kata ke meeting kalawai bat menta la poisa kapor bangan sya tes kila pa yanga sya ka jaka ke balong kti badap da ki nyang basya bat kibsen ba ma ba kenang ban tunjuk bat penstom yanga ngamdai ban yam ne ban lenial ladang amla sya ladang ayam lenial kamut ba ngafil ha kata kates bat ka bainong kan long bait da ka jingyap kumta ngala sya la ka sya bat adin news ni kila saino yenga nang ta na ka jaka bat kila pha yenga sya sa sya ka wai pat ka klaw hang ta po klaw la don ki mrat kun sya ki balong kum ha ka dur ki ksau ki miao tang ba ki dei pat ki badon thap niang pat apo kata klaw don ka kram kita ki mrat kun sya kila plie ya kata kram ba ngandrong sipo jong kata kram bat hapo jong kata kram don ki marat kan syam bat ki jing tao ban pet don ki balong kum ki brio rei ki don pedong bat kadur kmat pat kalong kum ki brio lada pet ikan syam ha kani ka jika ka dei ka jika ba pristom yang kanang ban mentes la ngala ne man sya ya kita ki jing tes ki jing tao ki bodon ha kata kram bat ki jing syak penstom ki bangla syak ha kata kram kalau longkum ka jing syak penstom ke ba apo dujok kila penstom yang haru news ni bat adin kata kila saino yang nang ta bat adin kata kila pha yang sa syak wei pat ka library ba he ba bat kila pha puli yang ya kita ki kot badon hang ta kawai ka kot ke bakarteng ka abisina ka bumut ka jing penjot bat sakwei pat ka kerteng ka asina kabamut kajing penkot berkeba ajing em undang la da puli ya kita ki artili ki kon la ai shu yang sa ki wede ba ngadai ban puli bat la bata yang ba undang la lek paisha Nigeria maria poi ha ngadai ban don kawai ka kamera bat ngan yo ban le ya kita ki jing manik suit bat kila bataru yang ba ngamdai ban bam ya ki jing bam la shed da ki brio ndrei on busaya bat pen kedang yang da ki bor ba national debt da kita ki spirit adin banglayo jing kai lut baro ngalawan pai parchin biang sya Nigeria da ka ba shu ja la ka ja hi kum tu kum ka leili bat da ka ba ja la ka ja ngalapoi ha Nigeria ngalayo ta ka bor ban syang ya ka pertai baro ko wai wat sya spiesu ngalala ban le da ka ba penon kam da ka ta ka bor national debt lani da ka ta ka bor ksui kat kum balabtha da kita ki kod ba ngalapuli la ong ba kidon kijing tau kiba don bor ba kiba im ha space kumta ngala kujing mut ba ngale sha space ban pan bor shushu na kita kijing tau kiba don ha space kumta ngala mi shaban liyeng bat ngala shule jadu mentor kabaki khot ka will win lani kata kala ka ba shat plun bat mar kumta hi ngala shu ja la kaja bat syam hilade ba ngala po space bat hangta po space ngala hikendu ye kita kijing tau ki badon hangta me kwa ayu kila kali nga kumta ngaru ngalai thu ki bat ngala ong ngakwa shushu ban yo yakabor
Hadin artiyo ngalawan pai biang seperti dengkat kata kabor bang layo na kita kijing tau ki badon hasbias. Wat lang layo kita kabor na hasbias rengam pat hun ngadang kwa shishu kumta ngalakut jing mud ban lait sa sipok nyamra lane sipok kata ka underwall. Kenang ban sisyaru ya kita ki jing tok bala tok ha kita ki kot ba laai nga bangan pulih. Kumta ha kawi kasi ngala lait sipok ki lau beniap bat ngala syulek jadu mentor kumbala tok ha kato kot bat ngala hukum ya kendau bakan ang. Mar kumtahi ka kendau kala ang bat kumtahi lawan mi kiksuit ban penpun jiki yang nga bat ngalahir sipok jong kata kanyang merah apo kata kanyang merah kalong keba dung triu nrei ngalak pat ban yui badon kibiriu ku bala syakti kenjri bat ngalayu iru ye ki nong shna pisah bat ikita ki pisah bala sam syak itu kibiriu ku bayrap ikita kiksuit hangta la donru ki he ki han ki bedai ki member jong ki secret society ki wan ban le katu kini kijing kinya bat ki salik pai no kat bat kita kijing ai subha bala ai dak tegi ksuit kat ka bainong ka pisah ka bubun ba kilayo na kita ki ksuit bat ngalayu iru ba wat ki short cylinder ne kita ki nongelam balang ru ki wan hangta man wan panbon na kita ki ksuit kanang bakin la man penkongu ya ki para bangai ya ke ba kilayalap bat bahikai bat donru kinong ilap ki papan bor ban le kamba kanang makin yo ya kanam ko buram bat ban yo lumus paru de ndre kata ka kamba ka ba ki kile kalong ka kamba ban pun kia tang ya kane kamet ndre ye kaman sim jong kipan kini yo ban ai sya usitan makin long kinong buat jong usitan kinom ai ya ka buram sya ublai ndre kinlong pat ki brio ki ba kanja partai unyo kanti ya ki da usitan artiyo ngala syongsa angta bat adien bangalayo bor susu na kita kiksuit nga lawan paino kibiriu kibai iya nga shirum sheneng ha shnong hatau kiba pe ya kajing longjonga ki iya nga kum u tau kena uba lui ubom don jingma yino ndre kim tipat ya kini ki kijing long kiba nga ngadon ha kawi ka janmir kat bangadang ya ka surok ngalayu i kawi ka kena samla ka ba bhabri ba ka bayeng ha ka jaka abos nga syupai ya ka ndrenga klam kran i kum na syairu abang ngalayat biang na kata ka ju ka jaka ngalayu i biang ya kata ka kena samla ka bayeng hangta ha kata ka ju ka jaka abos ha kasi ka balairu ngalayu i biang ya ka bakayeng ha kata ka ju ka jaka kat bang ngarang ya kelakot yang kumta ngaru ngalalit men keren ka bat ngala pen itu ilade ba ngadei Immanuel Amos bat ngaru ngala kli ka pi pat pi kerteng kumno pi sa shano ka klam juba be ndai ka shuwit remunya nga bat kalong nga pi pat pi sa shano ngaru ngala yatu ya ka kerteng shnong ndai nga klam yatu ya ka address ba pura jonga bat kalong nga ba ngan sawon ka hiyeng jopi kumta ngalaya no halanting perkat ba kumno kalak banlong ba kalak bangun kai si yang junga ba kumno kan tiap ya kayeng ke junga ba ngaklam itu namar bang ngaklam itu ya kajaka sa ka bapura ka junga kat kani kanong ba ka bahe kumno kan lap ya kata ka yeng ke junga ndrei hadin siti yo la don mun tit yeng bat abang la lai ban plie dei pen ban nak ta khna samla bang lai kan do sama bos bat ngalakot ya ka bakan rung bat ngilai syongkai katu kanipor bat hadin kata kala leitno bat nadu kata kasngi manla kasni kala wan kai bai hayeng jonga teng alam kai she ya ka sha Logos Bar Beach teng pat sha Paramount Hotel wala ngalai kandu man kasngi ro ndrei ka klampan itu ilade ngaru ngaklam kli sipanjong ka namar ngatib ba ngamla syu ban yelang samla namar kila bthaya nga ba ngamdai syu ban kta ya kanu kubrio man kapor ka jugon kai bai tang man sngi min syai ndre ka wi kasien kala wan man mit kala onya manta kala dai ska pali jong pi ba pin wan kai shi yeng jonga kumta ha kata kamit kala sa yeng jonga ha ka step ko bubur kala onya nga ngini lek kai no bat kumta ngila ya kio ha ka bos ondang ngila poi ha Bar Beach kala pasange bat ngila hier bat hangta ngala kali shino ngini lek ka ongwat kuslai menta namar pinsa itu ya ka yeng jonga
kumta kalaya lam yang asyurut jong kata keduriau bat kalasium da u kerja telai bat kalate yala dia bat yang bat man kumta hi kumudon maknyat na syadian bat bar arngut nilai hap sipo jong kata keduriau bat ngilalong kuma syuher halor jong ki nang ta ngilai ngam syatrai duriau kaba penengo inga kalong ba hangta hatrai duriau kadon ka surok ba bat kiyeng kisam bahe bat kidon ru kibriau kibaya sharum shenang shani bat syatah hangta hatrai duriau nga layu badon ru ki laboratories kum ki science lab ki design lab bat ki cinema dai hang ni ki design ya kiram ki bait batmai ya ki TV ya ki mobile bat ya borok ki cetir ba ki kena samla ki stunat bah ban penongkam haba ki desain ni ki tiaru ki desain ha kata kurkom ban penlong ya ki brio bakin long adik ya kita ki tiar haba ki ber penongkam ya ki hangta trai duriau ngami bendon ki balak teman ndai don tang ki kena samla kan thai bat shenrang kalapan itu yang kita ki badon hangta hapo bat makiru kila pedia subah yang kalaya lam ngaru syaki factory bat syaki jikabu tiar dap rangta kalaya lam nga syiyeng pakidulan jongka barangta kalapan itu iladi ka ong ba ngade kasim jong kaduriau bat kala ong ru ba ngasutunat ba bani trilang bat pi ngakular ban ay pi kaspa ka pau bat ngan paru ya u angel bu unsumar bat nilam ti pi kala presi obaton bat lami kapliang kebadap daki dok brio bala odokot bat ngilai bamlang ha kata kaju kepliang kala hukum banwan ubusain bat lawan mi ubusain bat kala pa bangan ngui teli uta ubusain ngala persyang ngui ndai ngamla kumno ngan ngui teli ubusain badang em hadin kata kala penokam da kabor jongka bangala ban ngui ya uta ubusain bat kumta ngala la ban ngui kababam ya kata kado kabadi kasam bat kabangut ya uta ubusain kilong ki lai teli ki jutang ki ba ngamdai bani tu brio bat kala paru ya uta wangel ksut ba unbut yang akat sipang lai ban pedru yang yo bang ya tu brio yo ngakum laj ban ya tu anu uta u angel ksut udon ru kabor ban penbe yang ladang kumle kelumar bat ladang don hayi yang sem hasyong tau uta u angel ksut unwan ra jingbam yang naduriau namar ba lakhang nga bangam dai ban bam ki jing bam bala syet da kibriau kumta dai utawa ngal ksuat uba la ban besaya nga ban ra jing bam na po jong kata keduriau ngala kulur ba ngan ko ngubai ya ka kat ka ba ka ong hadin kata kala yalam nga syakwi pat ka benta jong keduriau om syu atre duriau ndai ha ko wi ka jaga ka balong kum i dul nong baret ang tala don ki dieng bat kita ki dieng ki don la ke jong kabor don udieng ubalong bi don ubala ban peniap bat don ru udieng ubala ban pen pang pen krau bat don ru udieng ban pen koi ban kia kala airu yang ya kabor ba ngala ban kala kum ubsain ne kum krokodil ni kum unu kun jamrat kat bang akwa ban kala hadin ba kala dep ai ya kata kabor kala ja la ka ja no kumta syitiau ngala sa hangta hadul nong berit hadin kata ngalawan paino da kaba ngakala kum ukur kedai om baru ki ba menik suit kinyu ya kata kaju kabor ban kala siki berat ndai tang katu keni ki ba kila syajit hadin ba ngalawan pan duriau ngalasa ha logos kumba artio ye ha kasin ka ba al ngalai cipo duriau ngasa kumba al banai tam bat ngalai cipo kita ki laboratories bat pet ki le yu ngalai i badon ki sentes ki baterai hangta bat kejing tray jong kita ki senses kalong ba kin design ya ki kali beramdor ki tiartma ki TV ki mobile phone ki kamera kono ka tiar kamtam ki tiar elektronik kum ki mobile ki CCTV kamera ki microchip ki nano board bat ki AI robot kajing lab ikini ki tiar kasdang nang ni napo tray duriau ki design bat ki test nang ni da kisyam ba kita kitiar kilong ki ba ajing mentoy ya ki hakban kontrol i kibrio kin klet no yu blay nrai kin bunkam no ha kita kitiar kuma kaba pai ki TV le kai ki game bat ki mobile dai hang ni
kishna ya kita ki video game kanang ba ki brio kan klet no ublay nrei ba kin penlut ya kapor jong ki ha ka bai lekai ya kita ki tiar ki ba kishna maki kum ki video game ki TV ki mobile phone nga lali rung ha ka we ka kamera hang ta ngalui I ki jan ki design ba per ki jing tak kamat pun bah brio ki powder ki sen bat ngalui I kumnu kishna kita ki jing tak kamat bat ki powder da ka ba kila telit powder da kita ki shi brio bat kisah klelang bat ki wi pat ki jing klek ki ba sma ubi wat lang ngala ko ngulut ya ki jing kai jom ki baro bat ngala yo lut ru ya kabor nrei ngampat longpat ba Vietnam man le chiduk ka khat ba shong soitan nrei ngadang shajit tang melong tang u ejen jong u hadin mangalawan pai biang shalogos ngalap teng biang ye kam khai bat adin artiyo ngalalai pai biang sepot duriau bat adin kata kasim jong kata duriau kelas tang man ai kam yanga bat kata kam kalong ba ngan pha mangan le peniap ya umama jonga namar ko ong kajingyap ki kimi ki pa jonga ki dei na kadau jong uta umama jonga uba aiksu yaki kumta ngadai ban leit ban peniap yo uta mama bat uta umama jonga ulong uba don bor baha ban kenya ban krem bat ban ai dawai kitu ki bapang bistom kumta ngala kongu ya kata kasim nrei namar bangam pa jumlian ban peniap brio kumta ngamla ban peniap yu nrei ngala shipunduk bono ya u ba umla shu ban sumar brio ngala penduk ru ya ki dawai jong ubaro kanang ba u ai shaki brio kin om trikam shu bat nadu ba ngale kumta om judon shu ki ban le shim dawai ni Pak Sumarhu bat sukuski ulak laduk ngalalai bani thu ha kasim ya kejing bomnut jonga ban peniap brio kala bitar bat kala ong nga ba mesala yanga ka bainong jome kede kejing yap namar hapo ka kunhun ki secret society ki ba manik su ka ain na kubanta kitu ki basala ki bomle ya ka ba ki pha ka bainong jong ki kede bait kejing yap Reha kata kasin ka ba nga sa ila ya kata kasim ngalalait na kajing siya punya namar jong kajing I jong ka ya nga kalau maham ya nga ba ngamde syu ban sa ila nang ni syakmat sa sisin kalapha biang nga shisnong ba ngadai ban lei peniap ya arngur ki brio ki badai ki nongira ban peniap ya ki kimi ki pa jonga kumta ngala kongu bat ngalalai shisnong ban peniap kita ki brio bat ban lei ra ya kasnam jong ki sya kata kasim Nri undang ngelak pois nong lawan jia kejing jia bapula hakba kita ki brio ki ba ngamur ban lei peniap kila syapom no hau porthat kejing lei kendu yo jonga ya usitan kani kalong kebedon kam hadu kota kata ba pentiap pidai ban sengak baha kenang bangin lait na kejing rem usitan hadin bangalali paisha shalogos hakobi kasngi ka kena kantai ke ba kerteng kanina kalawan ni kendu yo nga kanina kalong ka kena samlak ba bah brio ba gunsin kasabai ya trai duriau mat kadai ru ka ejen jong ka sim duriau kanina kadai ka basyun bat isi bah ya ki kristan bat ka kamram jong ka kolong ba kan lek ban yele ya ki kristan ki ba shisha nga ya kendu nungkong ya kanina dei akapor ba ngadon si trai duriau ya kanina lapa da ka sim duriau ban wan khot ya nga bangan lek ka meeting jong usaitan markum tahi ngalalek cita ka syakata ka meeting ha kata ka meeting usoitan ula ibu yangi ba ngidei ban yale ya ki bangai om ya ki bomngai namar ki bomngai kila don lupa ha kti jong u bat ha kata ka por we nangi ula kli ba balai ngi haban yale ki bangai ka jubab no usoitan kalong ba umkwa ba ki kristan ani umkwa yanu ino ba kin poe sha kate ka jaka ukdau shabdang ka bamut shabdang nakadaw jong kajing sarong umjupun mi ya ka kerteng kebenang nrai hakajaka ban ong kebenang usyu ong katei kajaka ngakwa ban le cha katei kajaka nrai ublei ula shopno yanga takadaw ngam kwa bagi kristan kin yo ban le sha katei kajaka ong usoitan hadu karno ublei wi yangi ula khot ban jiet yangi bat ngshong ha kebenang ka ba usoitan ulu sifar ukwa utrang hir ban poe sya ketika jaka kebahanang tam nrei na kadaw ka jing sarong jong u nrei ublei ula shop no u na kataka jaka ka bu udon kadno ngilong ki breu ki ba lakarku numar ba ublei ula khot bul ajit ingi bangin poe sya kataka jaka ka ba usoitan utrang ban poe
Nrei umla ban poy. Kata ka meeting usaitan ula ongro yangi ba ngimdai ban yele ya kito ki Kristan ki batang kanam ki ba arsap. Ngimdai ban yele ya ki Kristan ki ba syukongu ya ki jing peniat jong ka balang. Kaba kita ki balang pat kimle kat kum ka balatho ha ka Bible. Namar ki Kristan ki bom le kat kum balatho ha ka Bible kila long lupa ki bru jong Kidon ki balang Kristan ki ba lapan bakla ya ka Bible. Ki bom shumla le tek kat kum ka Bible. Haba ka Bible kala tho shai ag gospel witness long balai kot basan ba ubrio de ban kapan ako ban umur siam. Ka ba muat ba de ban penbaptis da ka ba pengam bat ban yok diang musim ko nrei kidon pat ki balang ki ba kim shumla hikai ban le kumta te kumi kini ki balang usutan ula ong ba ngimdei ban le yele ki nrei ka ba konsan ngi de ban le yele ya kito ki brio ki ba le thikkat kum ka ba la tho tin ka jong ublai nrei ngi de ban le yele e Kristan ki ba shisha ki Kristan ki ba im ha ka jing im khuat namar dei ki ba kum kini kin sayo ban le shabnang kumta ngi de ban yele ba tang yaki ong shushu usaitan manta omdon poshu kumta ngi de ban yele shitom man pantikna ba omdai munu ban poy sha kate ki jaka la ong shushu usaitan uwe nangi ula ong ya usaitan ngyo sngo pat ba ublai ula pha ya uwe u nong pelaj ban pelaj ikibrio na kapop uwe uta ong usaitan uwe nangi ula juba bat ula ong ba uta nong pelaj ude ujisu mars ngyo sngo ya ka katang ujisu kram kalon ulu sipar na kata kashuki na kata ka kharjung bat ulah la yo ta ubrio uang la dam medang iya ela ka jong ka jing im na du manta mem dei shu ban panmi ya kata ka khartang kadai ka jing sha ko mala tho ha ka shti sha ki Filipi kal nong ba ar kat kor ka bashpau ba ha ka khartang jisu ka khosi baro kandam khrub kantup ya ulu sipar ya usaitan nangta usaitan ulo ong shushu ba ngimdai ban kuslai ya kita ki Kristan bertang kanam namal sian unsayo ban sinsiar ya kana ka pertai bat unsa penshitom ya kita ki bom kongo yu bat ula kularu ba onda ula yo ban sinsiar ya kana ka pertai unsa penlong yang kinong sinsiar ban sinsiar lang badu unsa penlong yang kom ki minister ki governor ki he ki hanbe kinong sinsiar ki he ki hanbe kinong sinsiar ki basinsiar menta ya kiri ba per jong ne ka partai kila pan kre ban aino ya kata jiksin char jong ki hanga la ong usaitan kaba ki breu ki be ikirong phong jong ka partai ni dei ban tre system ban shna ban panmi shushu ya kitiar ki ba pan bernya ki breu amalna ka wei pa ka wei ka triwiyang in pendung da ki snoma kum ki TV bahaya kanang ba ki brio kin klat no e ublai jongki ha ka jaka ba kin puli Bible kin duai nrei kin penkam no ya kini ki mobile ki game bat ki TV bahaya ba ngin sawan ra ha ka yeng ki jongki tang kata kala nyola man penjot ki Kristan bat aba ula dap kran ya kita ki ai ula jat no bar ka meeting kalawai kani kadai kasian ka banung kong ka ba ngaya kendu markmat ya usaitan adin balawai kata ka meeting kasim jong kata keduriau kelawan bani kendu yang berkala yelam yang asya kawe naki laboratory bat kala ay nga ka teleskop ka TV bat ka video kini kim dai kitiar kiba malumula kitiar kiba piju ui hayo har ndrei kide kitiar kiba lasna kerpang ba ngin pet ban wat ya ki Kristan kiba layo ya ka jing khapat ki Kristan kiba shisha lungban jong kita kitiar ngin pet manu badai kita ki Kristan ki basisya ki ba ele ban duai bat ban subha yu ublai kala airu yang kan reungot ki samla kan thai bakin long ki ejen jonga hadin kata ngala lipano sha logos rengkat kita ki khat reungot ki samla bat kawina kita ke dekanina ngala long ubri uba donut ado kata kumta ngamdon mensim isna isu yenu nuro kat badon bawet alanti ngarap baik lakarat kumta haka operation menungkong ejonga ngalarat ya santli ki yeng shisen rat bat borok santli ki yeng kila ngam spok kendo kila kelon rengkat kitiar kitar bat ki mensim brio ki jing penjot ki bejia keleng ke partai kim dai ki jing penjot ki ba
penjot da ki bor mariang ndrei ki dei ki jing penjot bala penjot da ki ejen jo setan namar ka kamram jo setan kalong bantu man peniap at ban penjot kumta kat kam jo ngaru kadai katahi ka kam ba ngalai ban penjot ngalalai ban penjia ya ki accident ha ki surok pitip ba ki jingjia ki accident ru kimtai ki jingjia rangkhat ni ba bakla ki nongnya kali ndrei ki dei ba lale dau ki ejen jo setan kadon ko ke jingjia ka bang kwa ban yetu berkata kalong sipang uwe somna kristan ubala kha arsian uba mut ban le ajing pla ya ka ei ka ba utrai ulale ha ka jing imju u ha ka ba ulayo ya ka jing pelat na ki jing te jing kom jong ka pop bat ba ulayo ya ka jing penem da kata ka jing pla jong u sibun ki breu ki la yo jing penem kumta ngalarai ban ngalai ban penjia da ka accident kanang ba unyap no kat ba u tau samla urang shong ha ka bos ban leit cha ka jing seng ban le ajing pla la leit ban tan ya ustring jong kata ka bos bat kata ka bos kala leit ban sanga e uding ba baro ki badan hapo kata ka bos kila yap dot rei uta usamla pat uklam lei adien jong kata ka accident uta usamla ula nang kam penjur susu ya ke jing pelajung u sipang jusu ba kumnu jusu ula pelaju u na kata ke jing jia accident ngala persyang mat persange u ndai ngamla nangba ki TV bat ki mobile phone ngila ban tip bat ban itu ki brio ki badang sudap kala ka bamut maria tip ba don ba kala ka bamut tmai ngi thong ba ya uta brio kanang ba un phaidin biang balada ngila yele kanno ru ngem job ngisdang bat ban jinjari u kanang ba un phaidin no ngikta ki kam ki jam lada dei uba brio ba tre business ngile ban pendu nong u kanang ba un jenjar ngi penmi ikidau kanang ba un syabe kam ngi penshuai daki bahiyang asam ba ken penwit ya ke jing shikari bilai jong u kanang ba un phaidien no ndai kata ngi penstom penjenjaru lada phaidien ya kum kita ki brio ngi ino ndai ya kitu ki ba phaidien pat ngin yele ban peniap no kanang ba ken yo shu ya ka kabu ban kelaba mut saisen pat na kata kadau sisin ba pilap diang yu trai jisu sisin ba pilak kut jumut ban bot yu jisu waju paidian shu lada wan kinu ki jing jinjaru pimdai shu ban paidian namar ba sisin ba pilap paidian ki ejen jisu tan kinile ba ban peniap no ya pi kenang ba pin omla shu ban ban kala ka bumut saisen pat na kadau ka jing trace tom junga ban penjot ya shibun ki mensi makodor u Lucifer ula tung yang akum ucerman jong ki Illuminati ki Secret Society hadin shi benai bangala syajiat ban long kum ucerman ki lakot ban penlong meeting bat ha kata ka meeting ki don tang ka wei ka agenda bat kata ka agenda kalong bai ban yele persya ya ki Kristen hadin kata ngilabu ban penlong conference ni ka jing kendulang jong borok ki ba manik suat ha nong ba Benin ngabat ngila penbenaru habaro ki media ndrai kata kajing penbenapat kampau hukum kajing kendulang ki nong manyak suit lane ki Illuminati ndrai kajing penbena kalong ba kandon ka conference jong ki hek han jong ka partai borok huwai bat lapa pet ngor ba kan omdon kono kajing pentot ha kata ko conference ndrai kensan ki Kristen ki bodon Nigeria kila penlong ya kejing dua berkejing rok bat kumtahi kaplan jungi kala pulom no kumta ki Kristen ngide bentip ba ka kalimat ba piro yu bleda ka donut jong pi baro ka penlong ki bor bat kejing dum bakin kenyu bat kin siap tiang baro ki ejen jong u setan ki bodon haduriau ne hasuny kin omyo shong thaj ka jing duai kalong kumabret do bom badang ki suet baro kin ya pet yap lut kumta la da borok ki Kristen ki penan kam ya kata kabor bai yo no blai kabor jong ki jing dua ba ki jing ro kari jong ki kan long kari ka ba shong suk shong san hadin bala pulom no kata ka conference ngi lara ban penlong no sha South Africa hadin kata la khot biang nga shidu riau bat ngala le la batha nga ba nadu kata si ngadai ban shong bai no hang ta hatre du riau ha kayeng pakidulan ndai ngadai ban le sya pertai tang lada don ki kambe e be
Hangta treduriol ayang abang ngalong nong ajing rap ya kito kibawan ban panjing rap. Don kibrio kibawan panjing rap nangi. Banle iki kamba ban seng ya kikon hun balang. Ya kum kita ngi air kat ki kendon. Bat kita ki kendon kilong ba udai ban menjur ban ai kawai na atali ki mensim brio ha kasisnam. Bat badai bandon uwe na kata kakon hun ban long u member jongi. Bat haba ki pediang ya kita ki kendon ba ngilabu ngisa ai haki ya kita ki mau morbul bali ki sieng ka snam brio bala thap ha uwe ukio bat la patha ki ba ki de ban pep ya uta ukio po yang mani jonki bat ki de ru ban bu ya i kenja bu kenang ba kimsim buman kini ban pendap ya kita ki ba kerpan kumba pitip ba ya kata ko lakot ko bakut bat onda kita ki kila lut ha kita ki jaka bala penlang onwan pendap biang ya kata ko da kita ki spirit da kita ki mensim buman bada kata ko kila ban le ya ki kamba ki senret ya ki tu ki ba wan ban phaduwa kile ya ki kamba da ka ba senret ya da kata ko don ru ki ba wan panjing rap bakin pi dukan lani kin le ya kanu ka business ya kum kita ru ngi air kat ki kendon bat kita ki kendon kilong ba ngin ai ya kawe kasati bat ya kata kasati ombiet ban ai ban kata da kinu ki kentai bat de ru ban long member jongi bat chisin ba kila munjur bat kongu ban long ki member jong ki kitu ki ba kwa ban le business ka business jong ki kan ki ubah bat kin long ru ki wei na ki hespa jong ka no ka ri but what jong ka pertehi borok wei kumnu setan wele persya ya ki kristan ka ketin ublai ko ong ha ka shti shaki episodes kul nang ban riu kat khork ba shipau adu ba khat ar ko ong ba ka jingile jongi kal kamlong ya ka sna ma ka do nrei ya ki hima ya ki bor jo ka jing sinchar perthai jong ka ne ka jingdum ya ki jingboman ba kan jam sim ha ki jaka benang kumbala ai hukum da u Lucifer bangin yele ya ki kristan kumta ngila penkre ya kita ki jingile jongi persya ya ki kristan bar kita ki jing le ban yele ya ki kristan kilong kumni ban penlong ya ki kristan bakin pangkin stom ban penlong ya ki bomuntoy bom seso bakin yotia ha jingsang bakin ya klumar bat artatien hapo kabalang bakin long ki basyus aj shir ruam krer ruam ban penlong ya ki bakin sunyau ya ketien jong blai bakin pen iklew ya kariam ka bet joki hapo ki jingsang bar ka bakado kolong bang inile ya ki da ka bapentut ha ka por bakal ba long jingsang kenang ba kin sngap ya ketien ko jong blai bat bakin yo thiaru ha ka por ba kidang yelap ya ketien blai kumnung hin itu ya ki kristan besisya ngi itu ya ki kristan besisya ki ba layo ya ka jingkapat omdai da kata ka jingra jongki ya ka bible bat ya ko jingruai nrei barohi ki bara suda nrei ngi itu ya ki kristan ki besisya na ka jingshai ka ba shai ha ka donut ki jongki bat ha kli ki jongki ka balongkum I syarak I bame bat kani ka jingshai ka yat rengkat berki kat sebaki lait bat la pahara yaki da ke angal uwe na shikadiang uwe na shikamon bat uwe na shadian dai hadin kata ngem jushlan mentur sejan jongki bat tangkawe kalat bangin le kalong bangin penlong yaki bakin lepop ki kristan basisya habaki syong berkinya kali radang imut benlek penjia ya ki aksiden ngemju yolat namar hapo kali jongki donbet ki angel ajin ba kitip ba kat sheba kilek donbet ki angel balapha da ublai ban yada yaki ken shlan ban lepop o ki kristan hato pim le ranmu ban pin lepop kmat ki angel ki badon hasan da jongpi u jisu shwabun kiu no sha sebenang ulah hukum uang to kilai no pi to penong senran ya kebenri baro nrei ki kristan pan kimle ya kata nrei don tangkat tu kani ngut ki bale ya kata manle ya lap ban munra ya ki mesti makodor shau jisu nrei lada pidai ki kristan ki basisha
wat hayeng jong piru pila ban lej ban yeslok ki marjan ki marpa jong pi ban yelap ya kerteng Jisu ba ki marjan ki marpa jong piru kinyo ya kajing pini mai ka jong Jisu u setan ru u hukum kumju ya ki ajen jong u bat kabasusi kalong ba ki kamtre stom ki ajen u setan ban ya ki Kristen ban job bat banun ra ya ki mersi makodor bat sakawai ni de mante ba u setan umju pun bor no Henry kai ka ba ule kalong ba un pun bi je ki breu da ka jing subha bat ki jirong phong jong portai khnang ba kinwan shu da ka mon subha de na kata ka daw ka tin ublei ko ong ha ka shtiu jacob ulnong ba saut khot ba nyu ko ong to yele persya usitan ti un padiap no na pi ka jing ya kandu jonga ya ujisu kolong kumni man kapor ni shedon ni ka meeting hapo dubiao kumta hadin belawai kata ka meeting ngala rai man le jungo ya inya jonga ibasa ha pot hakon onda ngala poi hangta ngala ya kendu ya uwe ubrio uba bu karkana bat ulakot yanga shi jing jong u katkum ka anjong ka kenhun jong ki secret society nim judai ban kantaj badon ba khot kumta ngaru ngalai bat ondang ilaya shongkai hayeng jong u uta ubri ulong ublai ulu aya ka kubor hanga na ka banta jong pi ula saya ka bible bat sedang menilap bat hakata ka kamera na don ru sa laingut we usundang bat arnu rikentai bat uta ubri ula yalap shi slam ba ndrei ngapat ngam shimla pansya skor ya kita kijing yelap jong uta ubrio buat ulong yang dem korsio bangin duai kumta ngaru ngala kongu mar kumta hi lo sedang menduai ha kata kapor umusim jong ublei ula kata yang bat ngala kelon kajing bitar kelawan hanga mar kumta hi ngala yeng kum unar ngala penjot lut ya kita ki syukinar badon hangta po ka karkana habang akmi sebar ngalayu i langut ki member jong ki secret society jongi ki tmu banwani rap nga ndrei kabor jong blei kadon ha kata jaka kumta kimnur bandrung sipo ban wan mani rap nga uta ubri shumla i nga ulatan nga bat bangan dem ko siu kat ba kita ki kentai par kila ye beteng ban penjur ya ki jing dua jong ki ber kila khum late ya ki mensimbuman kimrei kum shumla la kila ong nga pingi Yesu naklam juba pi ila ong nga bangan khot ya ka katang Yesu ngala kantaj ban le kumta kila kali ya ka katang jonga ngala itu hakata kapor wat way umusim buman ro umshum la kan ria nanga kumta ngala li pai no sha kaju ka jaka kumbang awan kumta hi ngala li pai biang omdon kanu ka jing kala hanga hakasi ka babun uta ubriu ula ya werenga sha ka jing sang hapo yang mani kumta ngaru ngala leit namar ba ban leit shi jing sang ka dei ka kamram jungi bangin dei ban penyot thia ya ki Kristen hakapor ba danglong jing sang ngila yerwai ya kawai ka koros ka baong omdon shu da ki we ki bor lait na ka bor Yesu hangta ngala kumrkie namar habang apa ya kita ki bayar wai hangta po yang muni lai pawana ki dei ki badang em hakapop nga itu ya ki namar ngadon kata kabor ban itu manu badai kita ki Kristen besisya bat manu badai kita ki Kristen batang kanam uta ubriu uba yalam jesenga ula yatu yaki sipang jonga kumta kila kot yang asyikmat bakin dua na kumta jonga kumta ngaru ngalakongu mar kumta hi kila ya bukti bar kila dua da kaba kam kanti da kasnam Yesu ngala pensenge eki ngala ong da kaba kam kanti da kasnam Yesu kam pat biang namar ngadai u secret society ba maniak suat ba syirkai ba ndreila da pikular ba pilaban pelat yang ana kata kejing syate syakum hausetan ngakloi bandam kosio ba pinduai na kumta junga kasnam Yesu kasyueda na ki mensimbuman ndrei omdei ba kante kan kum ya ki mensimbuman bante ban kum ya ki mensimbuman dei tang da ki Kristen ki penunkam
ya kata kabor berkegitiar bala ayaki da ublay. Kita kiba penduai ru kila ong. Hoi, haka kerteng jisu ngila ban pelaj pi kumta ngaladam haki koksio. Haka ta kapor iwe ipara kantai ila dumok yaki mensimbuman berbe yaki nanga. Kalong kaba ma ba ya ki Kristan kiba dang im haka pop bakin duai ban be yaki mensimbuman. Kila yakir pelun yanga ban duai haka kerteng jisu. Kadba kidang ya duai ngala yos ngo ba kadon ke jingile bajur ba po jong nga ki mensimbuman ki bodan hapo jonga kila ki klumar kamet jonga kelas sedang man ki bar ngala par hamadan daka syadam barbor ki brio ki ba supar hamadan ki de ki brio ki ba boman bar ki ba ma ba baru simit kila duai na kamta jonga ki jing duai kelas sedang nadu arbajem step adu nyu bajem step ka jingile ki mensimbuman kajur ba adu kata-kata ngala thaj bat lot ba hadin kata ngala syongkhop bat ngala sngap no jar kumta kila sengit no banduai kidang mut ba mensimbuman ula mi no nanga kumta ngala lipai no siyang ju inya bat ngala ong ya inya ba ngan lipai no sha logos ila bat inga ban sa ndrei ngam tre sa shu kajing kwa lipai kerki jonga sha logos kadai ba ngala bitar polat ya kita ki berdua na ka benta jonga kumta ngalakut jengmut ba ngan keput yaki da ka ba ngan leipan bor syusyu bangan wan ban yalam syusyu sa shibun ki mensimbuman ban keput ya baro ki khot jong ko to balang kumta ngala syong hapo ka taksi kat bangadang syong hakata ka taksi ngala yos nu ya kasur ba khot yang da ka kerteng ba ki syai khot hayang nikam kata ka de ka kerteng ba syusien yang ngalapai yo don ba itu yang ki ba syong no hakata ka taksi ndrei ngam itu yenino kumta ngalalungo namar ba kibakot ya nga da kata ka kerteng sen dei tang imei hi ndrei ki we kantup ya ki secret society itu be janga kum Emmanuel kat banganang perkhan bat supla ya kata kasur bakot ya ka kerteng sen jonga kata kasur saisen kalawan biang nikam sakat no sen men syukur biang nga kasur jono kata ngam sutu ndrei kata kasur ka yai sawabet anga kasur ke boong sakat no men syukur biang nga kumta hi kamet jonga kala klut tar bat wat ki pasenjar ki basyong laru kila yos ngo ya kata kejeng klut we naki ula ong yanga ba balai pi sistom ni ngalong MP ngam lele namara shwe bangan mi ne yingru ngashat ngaklan ngam don jing shit ne jing sistom ye ngila ya poi hakawi ka hol ba he ba mod bajrong ba kat bangi dangi yakio ngalayo sngi ko surbo ong ulam ya u shepo kila le yalam ya nga shepo markum tahi kila jakno bat kila ino ya ngamor wai kai ka bang yu I hangta kolong ba ngamla ban batai ngrengan yele ban batai kat bangala ka konro jong kata ka jaka la pandai daki molunai ka jinghe jong ka jaka kalong ka bahe ba haduk ba ladah pet ya ka bukut jong ka omi isu ngalaya syusyu kham syapedang dehngta ngasa la ban ui ya ka bukut jong kata ka jaka habakut jong ka ladon kaduan ngalayu iru ya ki klur bar ubnai ki bat kerta wer ya kasi hangtang ngalayu I saya ka kat bar uta ubasyong ha ka kat ulong uba bahabriyo haduk kata-kata uba kubru daki janya to syongkurim bali bapernai batabakum kasngi uloong nga wan reina kadaw ko jingting shan palat jong u ngamla banlej ngala persyang manyeng banlej u ndrei tang manyeng ru ngamla persyang si persyang manyeng ndrei ngakelon bait kesan ka jingi rap kalawan nga kita ki jing telot lalau na kamet jonga kumalau ya ki jan kumta ngalayeng hakmat kata kat bat utau basyong hata kat ulokot biang nga bat ulong wan ngaladam hakmat jong bat hangta ulalau no ya baro kita ki bor buman bal aida kata kasim duriau ngalalungo kumno utip ba hamet jonga ki don kita ki bor buman hadin kata ula syong biang ha kata kat ulakot yanga bangan lech sejan jong kata kat barkat bangadang ya sejan jong kata kat ki kenja balongkum kasaro kila hap na kamet bat na ki kmat jonga memut banlej ai ulak lianga
ngala ong hu ba bangan le sha onit sha shiyeng upolok jonga namar hashwa bangan le sha logos ngala shong na kataksi ban le sha onit sha ban le sha kayeng jong upolok jonga hoi kata kadai nrengan pen I hame ya ka ka ba melapun hala ka donut hadu kata ka klimat ngampat itu ya uta ubashong kata ka khat udai uai nrei tang ka we ngatip ba ulong uba kamdon bor shu ban ya ki bor bangala ya leng ba ulapa ya uai breu ba un pen I nga ya kata ka ba ngalapun hala ka donut uta breu ulayalam nga ka we ka kamera bat ula pliet ya ka we ka balongkum ka blackboard bat kata ka blackboard latho ya borok kita ki ba ngalapun hala donut bangan keput ban pristom ya kita ki kristan ki ba dua na kementa jonga hadin kata uta ubriu ula yalam nga sya kata ka khat uta ubashong kata ka khat ula hiar na kata ka khat bat ula shim nga na kati bat ula betin nga bat ula ong ali ngan pen I hame ya ki ai kat bangi dang ya ula ong ngam kwa ayame ba men sujud no kumtu rai ngakwa ban pen yame bat kani kalong kalat bakadu ba men kella nada mem kella ka bamut bat memuan ban syakri nga men yap no da shisha ali ngan pen I hame ya ki jaka shong jong kita ki ba syakri nga bat kumju ya kita ki jaka kita ki bom kongu adin ba ula ong ya kita ngalasuthu ba uni udai Jesus Christ ngilarung ha ko kamera bat hangta lapli ya kabalong kum ka perda bejrong bat bahya ba hangta ngalayu ia ka perthai barok ko bat ki breu ki bangai bat ki bomngai ki benang ya bunkam shani bat sitai ulayalam nga sa ha ko pat ka kamera hangta ru lapli ya ka perda bat ngalayu I ki breu ki ba la syakum da ki kenjri kibat kiba ile susi ba bat ula khot yaki kiba asap bat ula ong kini ki brio on kumbait kumne da ki kenjri tak adu kasngi jong kajing bishar ngilalai syakawai pat ka kamera ula pli ka perda hangta ngalai I ki brio kiba yakaman kiba lakup da ki jan bali ngalakli na kini pat kidai ki ai ula ong kini kilong kiba lasius pa kiba ye ap ya ka bainong hadin kata la yalami nga sa kowe pat ka kamera bat ka ka bang I kalong ka ba ishir kai ba ka bomla shu ban batai kani ka jaka kalong ka we na ka nong ba ka badap da kading bat ki briu ki ba yeluniar kum dai bnian parolo ka dujok ka don shisha bat kalong ru ka bashir kai ka jaka ka bashir kai hadu kata ngalakli ka kani ka jaka ka ba ishir kai ulong kani kalong ka jaka bala kreat na kamta usaitan bar ya kinong burjung bati kitu ki bom kongu ngilalai sa ko pat ka jaka hangta ngalayu I ka jaka badap da ka burom ngai I kanong ba batmai bahya bat bitenap ya ka surok jong kala siang da ka ser banala ka jing itnat jong ka kalong ka bomla ban ya nujor bat ka ka ba ngi I ha kani ka pertai ulong kani kalong ka jing kerman jong kiruku hatu mi kwa mu ban mendon ha kani ke jaka ngala juba penstat ho try ngakwa ngilalai pai biang sya kata ka khat bat ulong kilai bat pla ya ka ka bangala le hame hadin kata ulai lambiang yang sa sya ko kamera bat ula pliet ya ka perda bat ngaloi I dia ba kumno ngaladon halinti sya unit sya bat sya logos bat kumnu ba utrai ulawan ban yasham yanga ban wan pelaj yanga na kejingte jingkum usaitan hadin kita ki bro ulong workshop tiang ngan long lembat me ula yalam yanga sebar jong kata ka hol bat hangta ula jakno hadin kata ngalah kendet bat ngalah syamir dia ba ngadon hajing tia haying jong kibrio ngalah markum tahi lawan mi utau brio bat kalok jong ngalah kelina ki kumno ngapoy hang ni utau brio ulayatu hanga ya baro ya ka balaji hanga makumno ngalong ngala kelon bat yap ler hapo taksi kumno ki lej ban ra yanga hakawe ka yung mani katolik bat kumno la khot doktor bat kumno utau doktor ula examen yanga bat ula ong yanga ba ngamdon jingpang ai shu update adu ba unda kendit hi utau doktor ula ong ya yaki ba wat kuslai un om lelai
uta ubriu ula yaturu ba kumnu usungai lakangai ye uta doktor ba ngan omlilai bat ban wanilam yang si yang jong uang susu ngam tep balai nganut ban sim jing kli aduk kani ban wanilam pi si yang apa dan kejing bom tibrio kila kli ya ke kerteng jonga bat ya ke jakasa jonga ngalai tu aki ndai ngaklami tu ya ipat ya ki bajia hanga ya ki ba ngalai kendu utrai asni ngelasa yang jong kita kibrio babaha bat basbun bat hadin kata kilawan on yang aduk surok bat ngalasim da kataksi ban lecha onetcha ha ki jing ya linti jonga baro utrai ulapun kawai din kawai ngala kali balai utrai upen ai kum yanga ubri uba poptam ubri ubolong ejen jo setan ubri ubalajot laram ngala yo ya kejubab na ktien jong blai na kastis ba ngkong sha yo ones kul no basau kedukar ke bapra baru bakat nrio ka ong ba blai ulong kejing adien bangalawan pai selayeng ha logos ka banungkong kalong ba ngala berat lut ya kita kitar ba ngaju punun kam ya kaban manik suit kijing ai subah bala ai da kata ka sim lu ru ngala berat lut baro hadien ba ngala li paisha pot hakut ladon kijing kentu pok jonga ba ngadai ban ai jing pla ya ka ai ka bau trai ulale hanga ndengam shumla yolat kumta ngala susi ba ngatiap ba usaitan uya le bai ban khanglat ya kito ki ba dang sudap kula bumut ba kin om yolat ban ai jing pla utrai ulapun kela yang na ejan jo setan sha ukun ba jong ulapla yang neki bor ke jingdom sha ka hima jong kasnam jong kala sat pari ki pop jong baro hadin ba ngala kala ka bumur ngala pediang utrai ngala long uburi uba duktam ngala long biang kum hakitu ki por bangam pat join bar ki secret society ki brio ki ba ju ya kai bat ngala syak pisah kila bek ketong nga don ki basyo badat nga don ru ki ba ay nga sya ki pulit banset nga ka pisah bang don hakibang ngala sailut badda kajing isnai utun blai ngala la ban silut ya ki rambaro ndre ka basa kalong stang ka baying ha logos bat ngampat la ban silut ha kita ki por wadia ka bai tak siru ngala syukrong nga lalek ban panjing rap naki Kristen ki baju itu nga panjing rap ya naki ba ngan sedang no dak we pat ke bisnes ke babah ndrei na pedang jong kita ki Kristen om dan utang uweru uban yirap nga man kasni kiju pawan yang ba ki ong bakin saya rap ndrei om don ba yirap adu ba ngala thai ban leit ban wat ya kajing irap naki ya kaktin kejong ubleiru ngampat datik bahan namar ba abang apuli bunsin ngam sutu ha kita kipor kajing im junga kadaptang kajing kelumar ba kajing artatin la korki enga bang adai ban leit shnong ondang ala poy shnong ngasyam ba kayung junga la syapan pra ha umama junga ba la berngar bu ban peniap nga kata kapor ngalakan mau bakat bang ngadang don ha kakunhun jongki secret society ngadang mani soitan boro ki tiang lut yang uta umama jongaru wahabda makmat jonga ndrei menta ula berngam kelai nga ban peniap yang ngalaka ang try melapan iminga melapelaj yang na kepung kti ahor ndrei mentapat mela iya yang ang ni merwai kenang ba kinong syun junga kinyo ban le risa lor junga marwai ngalayam angta bat ngalakut jingmut ba ngalai pai biang sha ki secret society kenang ba ngalaj na kita ki jing klumar jingmut bat ban ajing snang ru yo ta mama junga ndrei wala kataru artli ki jing shepting kilawan hanga ka banengkong kolong ba hakapor ba ngakelag bomot utrai ulakran sha hanga uang ba kani kadai kasien berkelat ke bakadu bangan kela ke bumut lada ngalip hai biang sya kaba manik suit bat ki secret society ngan sayap om tang hakamet ndrei kaman sim jongaru ngan sapoi shudujok kaba arpat kalong ba lada ngayesa bat utrai umama jonga un sapeniap yanga hakum kata kapor kajing im jonga kadaptang kijing kelumar jingmut ngam nang syu kumnu ban le
ngadon kam ka jing rap nrei umdon menurut banwan menirap nga perlu beiet haba pitip ni itu ya ki badang sudah kula ka bamut what you ino ya ki nrei pede banirap ban slok barki hadu bakin da sambha bsa ya ki da tin ublai yarap ki ladaki ya kandu jinge lada pimla ban le kumta wat le yalap ya kajing kala ka bamut u jisu wong ku simon kun ujona besai kilang berjonga bun ki bola kala ka bamut ki phaidin biang dei bomdon bu din yaki ban besai ki ban yarap ki hakum kata kapor bangadang don hapadang jing kulmar jing bun barki jingdu jing kerman ki ejen jong kas im duriau kilawan ban bek thong yanga kila penjinjar hadu kata-kata yanga haka shitrik ume kata hadin shibnai bangalada ban kala bamut kat bangadang thia menmit haka por arbiji step lawan kersi yanga da kita ki ejen kila hukum yanga bangan mi syabar ngaru ngala kongo ngalaya syabar kalong kuma posni rumah nrei kamdei ngalaya ban le shalom jingtam kita ki ejen par kila bud inga nadian onda ngala poi hangta ha lum jitap kila ong yanga ba ngadai ban le phai biang lada ngakan tait kin sapan yap yanga adin bakila da ban maham yanga kila le no barkila i yanga hangta ha lum jitap marwai ngaru ngala le phai biang shiyang bat thia biang ha kapor bangadang ya marwai kila wan man yele yanga kumta ngaru ngala yakun yaki ha ki surok ki brio ki bapai yanga ki yanga ba ngayasho yakler kum ubi marwe ngamare kum badon babe ki brio ki mi kita ki ejan lane kita ki mensibuman nrei nga ngayu bat ngayakun yaki marwe kum ubi sausin kila wanin banile yanga hadin ba kimla kila sange no hadin kata la wansendan kasim jong keduriau kala wan nak kali ber kala wan ban penyeng ya kali hasenda iyeng haka riam stai haka bahabrio ki paramarjan kila kidang mut ba kadai kasamla jonga marirung kalau ong nga pila ban le jing seng pila ban ngai ya kata ka jinge jong pi ndrei lada pimwan ban pau nga ngan ailut kan ba pikwa kaspa kapau kanam keburom kala kerparu yang ba ngadai ban le phai biang shaka shikentin ru nga kramong yai namar ba ya kaktin yo ubleru ngam pada tibha kumta kala le no I nya junga ila wan kran yaka namar ba imtip ya kijinglong jungka bat ngaru ngklami tu yai shpal jungka kata kasim jung keduriau man kapor kawan shi yang ban wan khot yanga ba ngalip phai biang shaka nrei ngam ju ong ho ai ne am kumta hakasin kabakhadu kala maham nga ko ong kani kadi kasin kabakhadu bangan wan khot yumi lada mem wan phai biang ngan sapanyap yumi badda ka jingdam kala le no ngala tiang ba kumta hakawi kasin ngala le shiyang mani bat ngala yathu ha kita ki dukhot jong kata ka balang ya ka jing syabarngam ya ka jing em jonga kumta la don uwe orang ba badon hangta hapo yung mane ulo ayanga ya ka address jongka Scripture Union Office bad ulo ong ya kile shaka ne ka office pensayo ya ka jingerap kata kalong kasin ka banengkong ba bad bakadu bangan yo kendu yo ta orang ba namar ba ngam jui yo ta orang ba lane hadin jong kata ru ngam jui kendu shu ya ta orang ba hadin bangali phai dia biang syapot hakot ro ngam ju isu hadu kini kisngi ya uta orang ba kumta hadin bangala yo ya kata ka address ngalali phai biang bat hangta ngalai kendu ya ki syakri ublai bat nga la ya join lang ya ki ha ka jing sen jongki ublai ula pen ya kendu yang ya kawai ka syakri jong ublai ka balongkum ka kemi ka babasa yang met bat mensiam da kaba kaya slok inga na kaktin ublay bat bataya kaktin ublay hadu bangan rasuthu ki para bangai kiba yadon hang taru kila shim kia baha ban sumara inga bat banduai na kabanta junga munsim aku tu ula ayanga ya kejing start bat kejing champang haba nga puli ya kaktin jong ublay
Hau benai September ngelayo pediang ya kashti na kawai ka cement company ke ba halogos ba ngelayo menlong u distributor kumta ngalami na Port Harcourt ban lip haisha logos mari po logos lawan mi utrayeng da kajing bita bakraw ulo ong nga balay me shuphat laka phat klam da silut ya kabayeng ang ta ngala karpat ya u ngalay tu hu bat ngalo ong hu ba manta ngamdon kami ngamdon ke kam kajam ke bebiang kumta sya yang bangan guat kam shua berhadin bangala yo kam ngan sesiu lut baru ya kataka bayeng ke bangasa hadin kata ngalai bani kundu ya u managing director jong kataka cement factory na komenta kata kam kat bangan don kata kamera baru tahu managing director ban yakren ya kata kam la wanrung uwe u kena samla bat ul klienga pidi u Emmanuel ngaru ngala ong hoa ngadai habakado ngilayo eme ngilawat eme syapot hokor nrai ngamjuyo la panwan syajan jong me nomor ba medon baik berkatu ke kmi jong bahkan jaman sil jong me ke ba khang baik janga bangan ngamla panwan syajan jong me nrai menta melawan sya lugos ngilayo yame ngin om sya syu ba menlai pai pat syapot hokor dei manga ba pen yo yame ya kene kam kenang ba menwan biang sinisha logos kumta ngaru ngalakop yo u ngalaong memla bali enga utau managing director ula syuang lungo kai ka belajia yang ang ta office bat ngalami no nak ta office banwan paino siyang Mario rung hiyang la wan saka nini kala klianga langan lei pai syapot hokor ne am ngalaong hoai ngalei pai kala kerpat yang ba ngadai ban lei pai biang syaki secret society ban peteng biang ya kita kambang laban syat anga bat kala ongru ba ladang lei pai biang kinsa kentiu kedan Asia bat ladang kentaj kinsa pen jenjar pen sistem yang bat ngan sakaladuk bat kala ongru bangin selai ban yele ru ya ketuka kemi bahkan jaman sim jong mi ladang iyo yaka ngilayo ru yame kalong ngala senang mensutu berban pen iya na kaktian gejong belai nrei kala kentaj berkala petna Maria leit kanina lawan rusa sangut ki brio kiba lawan ra artat ya kasuloi berkawat kila ong nga ba madai ban buat yaki bat undang lapoi ha kowe ke jika bekerja we naki ulong utrayeng jong ula pha yangi ba ngin peniap no yame kila kerta weringa kata kapor ngamnang syuk menlei ai ngatip bakin sa peniap no yanga ang tahi nrei hakum kata kapor ublei ulawan ban yele na kamanta jonga hadu ba kala penengo yanga bad ya kita ki laingut rupumju haba kila siat yanga kata kasuloi kam shumlo betai uwe naki uladung yanga na syadian nrei kata kadakar kaba udung kam shumla rung hakado jonga lani kam shumla od yanga ulama ya kamat jonga nrei ka mi penban kajang sawa kumba mat ya ki kenjanar kata kapor kajing shifting garanga laki mensim ublei ulawan hanga ngala sedang menilap ya kita laingut naki kilapet da kajing tiang nrei uwe naki ula dem krub bat ula yam bat ula kerpat ru yanga ba nganduai na benta jong kata kapor ngampat nang watang banduai ru nrei ngala syuong try subhamap no yu Kelat no ikijing boman jong ubaro amen ula IT la kajing em ha utrai but ula pediang utrai kum nong pun imasimat jong ngala yalam sha Pentecostal Church bat ngala yatulut ha pastor ya kabalajia baro hadin bangala dab ban IT yu ta ubrio ha pastor ngala lei pai no siyeng kat bangana lei pai siyeng lawan mare ta utrayeng bat ula dem group ha ki slajat jonga bat da kerparu yang ba nga daiban map ulong subah map nga ngadang mut ba kajing pet jong pi syapot hakot kadai ba pimut ban bam ya ka pisa jonga ndai ngam tip ya ki baji hapi kumta hi ngala map bat ngila menjur ba kajing sio ya kata ka pisa kan long nak ba sio installment kendiat haka step ko bubut ngalaki wa ka bos ban leit pai biang no syaput hakon halenti
kata ka bos kala lej ban tanra uwe uding ba. Ka bos kala jot rei omdon menuru ba mansaw. Driver ula penmi biang ya taka kali ula say ya kata ka kali surok bat sedang biang meniat la kaya. Kadba ngidang ya kansan kala kun chani bat syatai. Mar kumta hi ngala kan mau ka jing bengam jong ka nina. Kumta ngala yeng ban yalap hakita ki passenger jong kata ka bos ngala penkut ya kata ka jing yalap jonga na ka boong. Ka jing jia accident kadai na ka daw jonga. Nrei nadu menta ha ka kerteng ujisu anom jia shu kuno ka jing accident. Hado bangin na poisto hapot harkot. Adien kata shimlodon shu ka jing pentut. Hado bangin na poi hapot harkot. Ka ketin ublei ha ka kitab mu isaya kelnong masang pesau ka dekor ka bakat san ka ong. Hakmi kila bani lumlang nrei om danga. Unu ba ilum persya ya pa unkulon. Namar jong pa. Kasim jong kudu riau berki ejen jong ka ki lumlang. Om daw try nrei ki lumlang persya ya ukun jong kumta borok kila kelon. But ladang ipule na gospel Lukas kelnong ka bashpau ka dekor ka bakar kendai ujisu ula aibor hangi bangin yuroj. Halor ki besany berkinyang laltam. But halor borok jong kui nongshun. But om tangum ta nrei ula aibor ingi ba ban hukum wadi ulum ban long ubala ratno ban berat no suduriau. Don kato kani ki Kristen ki bal duai. Bat hukum yu ulum ba on kenrian no nrei ki klam ong pat ban no suduriau. Don ki Kristen ki ba syute syukum ya ubuman nrei kim shimla be no ya kita ki mensim ubuman makin lipai no sya kata kajaka ka bakiwan. Kani kalong ka ba ma ba namar ladangi syute syukum ya ubuman. Ki mensim ubuman kin don sa hang tuhi nrei ladangi hukum ban beano iki sya kata kajaka bakiwan. Kumta kita ki mensim ubuman kin lipai no syala kita ki jaka bakiwan. Kum ki Kristen ngimdai ban yelekai ya usitan namar ladapi yelekai ya usitan kalong kumba pi yelekai yu unong syur jong pi lada usyupai uyakundu yu unong syun unsyu lekai ula ban sya penyap. Kumta ngimdai ban yelekai ya usitan ngidai ban be ban te ban kum ban pa no yu sya kata kajaka ka bauan.